Kajing le jung kalian Mbappe kelapan khi ya ke perthai kajing kedup ke papan pau kajing ik bat kajing teli ya di dia discham ha ke perthai jung ke football bun sin ngi jakran syapang ki gol ki trofi bat ki record handai don kipor ki papan i baka football kam dei tang cilakai handai ka longro kajing dei jong ki mesembriu kane kajing ja ke belang sudap ja hapo ke kanhon jong ke France kalakta ya ki milion ngot ki paipa hakeleng ke perthai ka kubor ke basngusi kelawan adin baka kemi jo coach ke France udi dia dischams kala klat no kane kajing ja kala penlong yu panmat ya kapor ke ba etam ha kajing im jung u wata pedeng kajing khun ke ba hetam ha ka World Cup udis cham uha panlek pai selakari pan ai khublei khadu ya laka kemi kajing ke ba kum kane kamde ke basuk yau no preu Henry hadin ba lawan pai biang syaka kanhon kirang lekai chung u kem syam la marwe ya u klapan pau ya kajing ik bat kajing teli ke ba krau ha kajing khun jong ke France Maria tep gol u kailan Mbappe syam la mare pan rakhe bar ki pai ba lane ban pen i kajing sukman jung hi pan ban ula mare baik so coach udi dia discham bat ula kodop ya u da kajing ik hadin kata paro kirang lekai ke France ro kilamare ban pen pau ya kajing solem bar kajing kersan jongki ya la u coach kane kajing kedup kam syamalong tang kajing sukman namar ka kol kalalong ka kubor ka baklan ba bawat habadon kajing khun ka bahetam ha ka perthai kajing long briu ka kham kongsan ban ne kajing lekai kinong pet kai stadium kila ai kajing teli da ka bathap kti kat ba kinong it football ha social media kila ong bakane ka dei ka we ka por ka bakta tam ya ka mesim jong ki briu ha kane ka welcome bon kila ong bau Mbappe dei tang murang lekai ubat tebet deu deru unong elam ubat te pan burom pan ai mesim ya ki we pan udi dia discham ulong u coach ubala ai bon kijing job ya ka France ula penlong ya ka kenhon panra ai ka welcome pan bon ki we kinam job kum ta ki rang lekai kisngeu bau dei tang u coach ndai kum ukpa uba kersan bat hikai ki haparo ki banta kane kajing kedup chung Mbappe kelapan pau ba kajing dei pleng u coach pat ki rang lekai kalong ke baklan sisha dei tang kajing dei hamadan lekai ndrei kajing dei jong kajing ik kajing teli bat kajing snok tilang akipor ki bae aden kajing lekai u Mbappe ulaong ba ka kanhon France kalong kum kalong ying tada wei marching baro ki we kendon rengkat pat u kane kajing ong jung u kelapan khi ya pon ki pai pa bat ulayo jero na kinong it football hakeleng ka perthai ki pai ba kila ong ba kane kajing i ka hikayangi ba wat ulong uklur ba ponam tam ha ka perthai ndai kajing burom kajing solem par kajing arab ki we kadang long ka bakam koridor ha social media pun kinong it football kila tho ba kane ka dor jung Mbappe pat discham kan sa kum ka we ni ki dor ba kraw tam jong kane ka welcome kila ong ba ka jinga teli jo ka France ka dei ka we ni ki daw ba ka kanhon kadang long ka baklan ba ka jingja ka pan kan mauro yangi ba paro ki briu wat ki coach bat ki klor football ki ba ponam tamro kilong kum ki we pat ki briu ki sukman ki snuse bat ki matro ya ki jingdo ya ki ba it pathon kum ta ha ki por ba kum kine ka jingarap ya ki para mesim bat ka jinga don lang kalong ka ba kongsan tam ka football ka airo yangi pun ki jinga kemen henrei kane ka jingja klahi kai ka perthai ba ka jinglong briu ka kham kraw pani kino ki trofi ki kol kila ban saklet haden kat to kene snam ndai ka jingle ka babha kum kane kin sa je kan mau chunam kane kalong kadaw bapun ki pai ba kla khot ya ka jingle jung kalian Mbappe kum class torch namar ulapan i ba ulong tang unong thep kol ubat tebet dei ulong ru ubriu ubadon kamsim ka babha pat ubate ban kersa ni ki briu ki badon ha kapor ka bae ka jing kudup jung Mbappe yau di diar discham kalalong ka we ni ki clip mat ki bakor tam ha kane ka welcome kane ka jing i kan sa je kan mau ha ki pateng jo kino it football ha keleng ka perthai kum kadak jong ka jing teli ka jing i bar ka jing solam ha ki por ki ba tam